Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian kajing syakbom syaksyo ekidukot jong ke MCTO DA hakibor pulit berkenok bagi kang denti ekitrok kitmar kalau penong ya ke hitu hapok kajing lam Presiden rangba ubak dan bok dekhal bandek hiar syamauring keneng ban ai kajing kershan habakran syikilat patai kubor ubak dan bok udaong bakani kajing bom ki pulit ekinong nya trok debet kajing betha ke sorkar udaong baki pulit kila kamru ekinong yalam berkenok bagila pensange eki kali ban pensak kut lot ya ke yat ke yeng dak bebu jing keliru begitu ki basyong skuti klam helmet hato kila dap siu ne em ya ka bai kuna kum tau loong bangibu ka jing start jong ki dekat ke MCTO DA bakindawa pelat no ekinong yalam ki bala syakam klam debu kendon namal bakim syam la le be ai uba don bok uloong lada kim pelat ekinong yalam jong ke MCTO DA kin selet yak hi hajiang la jong kata sekretariat entah sih gini kalian jong ka itu propak timba jungi kesini kami apa kata gadi atau kan niki dekat jong ke unit befer di lawan seni namar hadian bangilai i katu ka jing lekbor jong ke sorkar namar gade haji ka jing patha ke sorkar berkelak miru ka jing pendram naki katu kat ningut kita ki minister habi yadai bat pisia ki paradok prasnam ki baim cakpo na kani ka kamay nya kali ngi don ban ong tang kawai ya ka sorkar ba phiong ba menakani kitu gi ba syakem ki bayi kini ki driver gi pemblok ya kalenti ka sengkiang ki penthot ya kalek kawan an bu kawai ka dak jingkeli khamtam ka sorkar jong ka NPP hakapor ba phidon rally phi blok ya ka tulien ya phi pan kem nan nai na ide ban ya sai kata phi ya shong skuti klem helmet kila ada wan siu na mi ko ka fine mentah Andre ya kini ki paradok prasnam haba ki syubha penpai ya kita ki kali namar ba kita ki company ki seo ya takariat namar hau benai February driu tarik kila ai kan dia kata ka fair kendai tengka haga black top road spau tengka gravel road bat khatar hadian nang tu pat kaju haga ho benai arab santrik September arhajar arab ho pat kila penkiu ya kata ka riat kapop poi hadok khatwei khatar bat khatsau pe ke sorkar kumno kale jokore pisia hadu mentangi ngitip be ya kata ka kendai tengka per metrik ton lane hagas kilometer ibu jingkeli ke sorkar bali pimpen sai yakini ki driver truck kamtam yakini ki asyan bofer pimpen sai tangkat tu katni ki asyan kat kum kitu gelar patai khobor ngilai isai baka don sisa ka high level baka don sisa kata ka jinya sam slip tang hapdeng jongki katto kan ne dakan mau habu paj ba ujiet jepi uklem jiet da kata ba pinong ba pinda siliang bo yonta yuwei nai kandai tengka yuwei ai san tengka yuwei pin ai kasau tengka ngi kan ne dalai le nginam pedang padna kaliang ka jongiru nyi ai ka jing kersan wat la kada don lingba ka social media ka jing sa kanto unong jalam jong ka MCTO DA asukwa ban keren tang sikentien hawat ki kam ki don kita hau beri melak ban light ban len dia kata kabala dep dan ringan sukwa ban keren sai seka beri bakan nyau trap dia kajat ban ri hibro kawai bateng teng ngam itanat dur je pisia pem itanat dur linga henry habaka jait ban ri kada wangi habanya mi hilang kata kadiga mensim jait ban ri henry ladangi ya ti tolong bek ngina ya keren bek kita ki rima to hau ya kan mau kita ki patemen meitemen jong piyam pidang la se ngimla em ne kumno pi ong pajba ka e kemensian hingi dei ban yakon banyalan bat ngin bu sendon namar ba kala mi ke kentien ka ba keren ka ba ong ba balai ni dei ban yakhi sajente health p1 yakhi support is kasils kamlelei la de pim pelaj ye gini ki nong yalam jong ka mekla kol truck owner driver arshan ngimban sing ngin sali yakhi hayang la jong kata ka yang jongi ka de sekretariat namar ya ka tela sna ka kapsa ka jongi hang ta ke bangin pen i ka jing sha pi kwa bangin wan hayang senran mangi sa pembet pisia kan par kajing dawahi in i ebet ha kajing start namar bangi kum kajai benri hingi teli koi kwa ba ha kajing start jong kene ki nong yalam ki ocean ba kin dawa ban pelaj unconditionally claim dabu kendon namar ba ki claim le ye ka kambe an henry ki le kat kum kan notification mano besna ye notification de ke sarkar mano ba penslur de ke sarkar te lada ke sorkar kadang yaile kumne ta komut thik lada ki sngo palat baki kwa ban pharia ke jat ban riau dag baki ong ba ka east jainte hills ka west jainte hills ta balai pat phidang le sim ya to ka san phulak ko NPP kata ka east kata ka
kata simen pelan kam dai sa na po is balai pilit sim ka pisa jong ka is pan pila dai ban kernga em wat num pharia ga zat ban reo ngingin num stanat dalai leru tang daga benta ka political gain tang daga benta ka profit ka jong siang nginum pedang namar ka zat ban reo hi jong nyok trap ngilong ki bai tali ka wei balada ka poi kano ka jing tunjuk ru kumbala hi na ka por tang sukta is yakta ki cement factory ka don be ka jing show jing bom ngindal apik te ko nuksa ka public hearing jong ka top cement ru syak bom ka bala slam hadian nang tu don ki ba persya ka tu ka neru mi biang kata ka jing kulmar ka ikan dia tang sukta ikan dia bar ko wei ru ngangan ban biang ngan pengsan biang ya ka jing ki hi jong pisya ki truck driver ka dei ka ba don nong rem bat ka long ai ba jin ba phia lek sakmat ka kuat ka sarkar ka long ka bala rem lupa kat kum kan ka notification ka ba don hakti ka jungi tas ka wei ngakwa ban oi ka zet ben riu yami ladam mi menta la shai enda phila temen la lagi khon gi kti ki jong phi ban sa bom la da phila ra ding do phinum la asu kan baha bangin the ka sna menta khanang ban suk ka pateng ngim dei ki khau put ringi dei ki ruslor la da uwak yang nang ba upen i kalenti pa em clips em pen i kalenti torot sing pen i kalenti te bal ki lan la dia balai hato kam des ka por ka jongi namar habang ngidawai ke ngidawan na menta ki khon kita ki driver tok ki don ki khon ki kti ki balik school ki balik kelas ki ba hakawai ki si kinsa pentelon ban yalam ya gari ba kajak ben reo henry ka jingi jale pat pisya kumne ka pentarha bat ka pen isai ba phimkwa ba ngi ki khon samla bat kilong kemi long kpa ba kenchania ya kene ko sarkar ka balik don bor hadu ka katne tanggata hingan pengkut no ba kan kanish kantian ngan klang de ka basai phila kwa bangin wan hayeng long ki bala kre bat wei badan hang ni bat ki khon ki kti ki jongi ro pen he no ye gajir lada phikwa ban yakhi te lada phikwa ban pembek pelaj no unconditionally bat pembek no ikane ka kam mardor kat kum ka an ka ba philasna lum kum ta kumbangan ban bian sen he no ye to gajil to jong phisia tangkata hi kulesibun sheza